tinggal ban ai ka jing thap ti ka bajam sha utrai ni ka por ya ka jing don ka jong u kat bang yang hakmat ka presence ka jong utrai udon uya sha bat mi ki breu habang lom lang ka ban ban sngau sha utrai ban karpat sha u ban kaang sha u kumba ong ka ting ka jong utrai ki skor ki jong utrai ki long halor ki bahok ki khmat ki jong u ki long halor ki bahok bat ki skor ki jong u bala dam halor kita ki jing kaang ki jong ki bari nget ngi ai ngo utrai ba utrai udon ron kat bat ngi ban sngap bat ngi ai ngo pat ublei jong ngi umdei tang ublei u ba sngap ya ki jing duai ki jongi ki jing karpat ki jongi hanrei ngi ai ngo ba ublei jong ngi udei uta u ba sngap bat u ba jubab ya ki jing duai ki jing karpat ki jongi amen amen ngin le pat ha ka ni ka por ka wei ka banta jong ka jing pensngau sha utrai ya ka jing karpat ya ka jing ka ang ka jongi sha utrai ka ba ya dei bat ki Longkmie la ni ki ken thai bat ngala sngo lungo habai pastor yoi nga banyalam eki mat jingduai ka ba ya dei bat ki ken thai namar ka perthai ka syusyukor ko ong ba umdan bala ban sngo thu ya ka kan thai manu bala ban sngo thu ya ka kan thai umdan bala ban sngo thu handai ngan ong ipi kani ka diga eke ba syusyukor ubreu ula ban tep ya ka breu udeu breu ba kham tep ba ithu ba ka breu ka longkom nu te jing sha la de ubreu ban yang ban ai ki mat jing duai spang ka kan thai handai nga syupen ko ngo ha ki syakri ki jong ublei ha kani ko por namar ba ki kan thai la de ngi da kham du na ban sngo thu la da phin kali yo kurim jong phin kali ngalong kum no phi ma I in kham ya thu kham bhai phi long kum no te da ka ba pen ko ngo ha kan ka por ka ya ki shakri ki jong oblei ba de ka khting ka jong utrai ru ka ba hikai ngi bagin wan sha utrai banuan ra sha utrai kita ki jingkar pat ki jongi kaktin ka hikai ngi bangin long kita ki baduai klam daput bat klam daput de shisha ngi weng ha ka po banduai ha khmat ka jong utrai bat ya ka breuhi kaktin ka jong blei ka batai ba la thau hi ya ka jingmut hi ka ban thau ya ka breu kala dei ban long kata ka nong sumar ka babiang ya ubreu ha Genesis ar khat pra ublei ong umbet ba ubreu un long marwai hanrei bat hadin kata ba tip ba umbet ubreu ban long marwai ublei ulat thau ya ka breu ban long ka nong sumar ka babiang ho ya khatin khasi ka ong ka nong sumar ka babiang hanrei ha ka ki we can translation la da fin pulie ka ong a comparable helper kabumot kawi ka kentien ngalaban ong kanong sumar kabayahap bat utau breu teken mau yang iwe pi iwe la thau bangin yahap ngin yahap means comparable la ban comparing i bangin long bangin la ban sngo thu iwe bat kadai kata kabaning kong ngin le ha kani ko por banduai ningkong de shapang ki kurim namar piyo I ha ka GM ka kan thai ka don bun ki banta baka ka em kum ka khun ha ka baning kong habala khai ka de ka khun anda ka la don ki shipara ka shimru ka banta jong ka jinglong hamman la ni para bar hadin kata anda kala yo shongkha ka shime ka banta jong ka jinglong kurim hadin kata pa anda kala yo khun kan long pa sa maka ka kemi bar haba ka long kemi ba kali shanu kunu ka yeng ban le chaying badon hapreng ki yeng jong ushin rang lani ukurem jongka kadai ru kataka persa hanrei ka jinge dei ka baning kong ka ba ublei ula thau ka breu ka dei ban long ka kurem kataka kurem ka ban long ka nong sumar ka babiang lani ka bayaha baya dei bad utau breu ya uba ublei ula bo yaka tingin leg ban yang ha kani ka por sa isien pat nga karpat ni baro lang ngile ban buro me ka jingdon ka jong utrai da ka bayeng bat ban le ban dem khma ka jong utrai ban karpat bat ngange dan hapdeng jongi ki ba pipia wan lang piwan lang bat ki kurem ki jong pi dan ki babun ngai I meneng dan hang niru bat nga nge pi ki ba pet yengi ru ha kani ka por pi dei ka kurem pi don ka jinglong jong kata ka kurem pi don kata ka rol ha ka GM ka jong pi kum ka tengah
Bat kani kadai ka ba ublay ula thau ingi bangin long kita ki nong sumar ki ba biang. Bat kam ta me la dangi pule na ka proverb laipo na ka proverb laipo way. Ter hang tu la batai sapang kata ka jinglong ka ka Longkmie kata ka breu ka babaha. Ba kador jongka ka Longkhambun ya kita ki ruby. Tingili ban dua ha kani ka porning kong nam tai way pi way ki kurem. Lada pidon hang ni ki kurem pi wan lang bat ki kurem ki jong pi husband with their wives. Pila ban duai nam ta ki kurem ki jongpi pila ban bukti lang halor jongki ban duai nam ta jongki lada don ki kun hakani ko por pin duai nam ta ki kmi ki jongpi ki badai ki kurem pin duai hakani ko por nam ta ki lada don ngai I don ki kiau hakani ko por pin duai nam ta ki persa ki jongpi bat kumta hangno benta ba pi don pi sngotu pi don ka kurem haka yeng ka jong pila ni haka long yeng ka jong pi ki bayade ki bahayeng basam pili ban duai lam nam ta jong ki ban ning kong kin yo kata ka jing start ka ban kumnu ban long kita ki nong sumar ki babiang ning kong shwa yala utengah kan ngle ban duai ni ka por try ko pa yung wan ka jomi ablay bi ede ban wan ban ay ngoy mi try bangi yo ban yeng ken try kum ni ban dem ka jomi ken try chisu ban duai ban karpat shami ken try bi ede nam tai we ki kurem baro ken try ngira duai ken try kan ka por ablay bi ede me I ken try ka ta jing start hangi ken ablay chisu bagin sngot ho ban ngin shampang ken try yangi la thau khnang ken try ye ka ban long ka ki nong sumar ki ba biang ila kurem ken try bi ede bina duai ken try di mami bala bu yangi ken try ke ban long ka benta ka ba kong san ha ka jem ka jong ki ken try chisu ngira duai ken try ngira long shisha try ki ba ya ken try but ban em ken try chisu kat kum kita ki tien ki jome ken try kita ki an ki jome ki bela bu ken try na ka benta ki korem baro ken ablay bi edia ba ken nang ken try kum noi ka ban burom ya ka ban sumar ya ka ban nang ken try bi edia ban ting burom ro ken try la ki korem ki jong ki ken try chisu ngira duai ken try ba ka ta ban sem jo ka jing jai ro ken try bi edia highway pe way can try kanum don kanu can try bi edia ya ka ban long le ba he can try kita ki tanga ki jong ki can try chisu han ringin nang ken ablay bi edia ban nang a tribe ko ban ai kata ka burom ka badai hok can try ya la ki kurem ki jong ki can try chisu ban edia ki can try bi edia ban pandabru can try kita ki junon kam can try ban sumar can try ban don hajana try bi da habaki ki don coming ki can ablay bi edia ban long kita ki nong ai man simro ki can ablay chisu ya kata ka jing try ka baki ki try can ablay bi edia habaki wan pa shala yeng can try chisu kin wanda ka jing man can ablay bi edia bakin yo I can try la ka kurem ke jong ki can try chisu ina duai can try bi edia me I can try ka ta jing sham snow ba can try halor I we ki can thai baro can try ka ni ka por ki badai ki kurem can try bi edia ngida nge can try ma me pen thamai can try ka jing long ka jong ki nadu ka ni ka por can ablay bi edia bakin yo can try ya ka ta ka jing long ka jong me can try bi edia ban nang ban I can try chisu ina duai ko pa ha ka teng ka jong me amen amen hakani ka por ngile ban duai ru kumba ngala batai lupai pi ba ki kanthai hakawai hashijing em nia play a lot of roles kum ka kame prasa mi e kum ki khun ki himman la ne para bat kame bar hak teng ka jong blay ka hikai ru ya ki kame kumnu badi man long kita ki kame kan mau ka kting ka jong try ni ki sam shi spa phunyo ko ong ba ki khun ki dei kita ki no yo kan ti ka jong ublay but haba ublay ula ai kini ki khun hangi ngin nang pat ban long ru tang ka tanga ka bastat han ringin long ru ka kamiru ka bastat ba shampang ban nang ban hikai ya la ki khun ban ka dawlenti ya ki dei ban shu e no e ki hakini ki sngi ngi sham bun ngi em hakata ka perthai he e ba wat ki kan thai ru ki kame ki haban mi na la yeng ban le ban trai ban bala ki bun kam teng kila mi na do dang step ki wan pa ha do da mien but bun sen kim lam kim dan pore ka ban shong bat ki khun ki jong ki ban hikai la ni ban sneng la ni ban kentu handai tu ha ni ka pong ni ban duai ru ya ka breu ka badai ka Longkmie bakan yo ai ka jing start kum no ban hikai ban kentu ban kedolenti ban nang ban dei tang ka kam jong u kpa ha ni ka por ban hikai ban besa ya ki khun handai kam ta me ngi I ha ka jela ka jongi ki babon bha ki de ki single parent ka de bi ka kame ki buon ki yeng ha ka ni ka nong ba ka jongi ha ka ni ka jela ka jongi ba dan kpa dan ki ba klat no dan ki ba e no dan ki ba klam ya shong ru hi
Handre ngin ai ngo utrai pat hakani kapor, but hoat pin lek ngindon ni kata ka benta hadin ya ka ban duai nam ta ki rikonthei. Handre hakani kapor pat ngilek ban duai nam ta ki ta ki kenthei. Kim dei buong bala yap lok ki bala shai in ore konthei. Handre ki badai ki single parent. Ki don ki kpa handre kim ki kpa kim shem ya kamram la ni ka jingkat khle jong okpa. Te ka wanno kata ka jingkat khle ka wanno haka kami pan. Tingin lek kham ta me kum bak ting ka jong utrai ka hikai ngi kumnu ban long kita ki kami. Naba hapa proverb ningkong praru kahikai kata bagi kami ki long kum ki nong hikai ru ya ki khon ki jongki ki bat ki babun sin hi ki haki school ru la finsham ki babun ki no hikai ki David ki female teachers ki khamduna ha ki school finsham ki male teachers ki babun me ki de ki kenthai ki females but tongin le they utrai ubala ai halor jongi ya kata ka again another role ka badai jongki nong hikai tingin long ki nong hikai nadu na yeng kan ban hikai ya ki khun ki jongi ngile ban duai lang train ka por try ko pa yu ban ai ngo me try chi sungi la pat can try ban one shami can try da ka jing shlor da ka jing can try na ba me don can try ka ban le ki kamba ha ka jem ka jongi kum ki kme can try ngi da duai nam ta i we ki kme can try bi edia ki ba don can try kata ka kamram can try halor ka jem ka jongi ka ba me la ban shet can try bi edia ban long ru kita ki nong hikai can try ki khun ki jongi can try chisu me I can try ka jing start ka jing shampang halor jongi we ki kme baro can try ya ka ba kumno ki la can try ban ya lam ya la ki khun ban hikai ya la ki khun can try chisu ha ka jing ka jongi can try ban ka doi ka ta lenti shami can ablay bi edia ngida duai can try ma me man le ki kamba can try ki kme baro can try what happening ka ta ka jinglong marway can jongi can try chisu bi edia wala da ki snow ki long ki batlot bor can try hanre pen ban ma me ai ka bori ki can try bi can long climb ba can long slur can try chisu ya ka bakin la can try ban shania me don can try ukpa can try na ka banta ka jongi can try bi edia but ka kamiru can try ka nang ban shania hami can ablay bi edia da ba me long can try utau ukpa ba jana I can try chisu bi edia ban ai bor can try halor ka way pui ka kami can try chisu da ka jing start kum nu ban ya lambat ban hikai can try lagi khun ki jongi can try bi edia ngi duai ngi ai ngo me try chisu hallelujah try ko pa ngi duai ngi pan kini baro amen amen tingin le ban duai pat ha kani ka por kini ki artli ki majing duai ke bangila duai kum ka tengah kum ka kurem lani ka kemi ka badai ka benta jong ka hayeng ka shemi kani ka benta hayeng ya ka ban iet ban burom ya lau tengah ban hikai ban iet ban sumar ya laki khun kata ka de kamram jong ka kurem bat ka kemi hakini ka por pa ngile ban duai nam ta kitu ki Longkmie kumbang ong ai pi mane ki babun hakini ki sngi ngila em hakita ki por ba ki kenthe kim dei shu ta mo shushong hayeng batre ki kam yeng ki domestic works henry ka dei ru ka ba mi shabar batre ti ngidon kam hakini ka por ban ya duai nam ta ki kita ki kenthe baro ki working women bangi ong ki kenthe baro ki ba ya tre ki ba mi ban le shabar ban ya tre ki don lala ka banta ka jing tre but nisgo comment hakini ki sngi shamru ki babun ha kam tam keleng ki district fin sham ki commissioners ngila mi ki babun ki badai ki DC ki badai ki kanthairu handing to I ba utrai un I ka jing start halor iwe ki kanthai ki badon haka board ti lani ki don haka office ki shong haka shuki laki dei ki Henry hakani ko pon ngam kan tang sipang kita ki baya don haka office lani haka shuki Henry piru what pi dei ki ba bela pi ong ale kam ban bela lani ki ba shu trei kam yeng lani pi le chaleng kharu ka dei ka kam ka ba pi trei fi min a yeng ban le kata ka leng kha ka jong pi lada fi min a yeng ban le sha ki dukan ru pi don ki dukan pi dei ki business woman pi le ban de do khane pi de dukan ne pi don ka nu kam ka ba pi don utra un karku ya kata kam ka jong pi ba pi don but kam ta me utra un ai pi ru ka jing start yang i iwe ban ai kata ka jing start ha kata ka kam ka bangi ngi don ha bangi le kam ta me ken mau ka kamram jongi kam kot tang ka ban let bat ban tre bat wan pai no hanri kam ta me ngi duai ba kum ki breu ki jong ublei kum ka breu ka jong ublei ka breu ka baha ka jong ublei habangi mi shala kita ki lengkha ki jongi kita ki kam hei bangi le ban tre hang taru ngin syam ka jing syam sngo baha ka jong ublei kan haka kam ka jongi bat kam ta me ngin de ban duai ba ki kan thai baro kin yo ban long nuksa haka jing tre ka jongki
Amen. Ngin long nuksa ha ka jingtray ka jongi, ngin long nuksa ha ki badang Khynah karta lani kita ki samla ki kentay ha ba ki yoi kiru kin yoi kata ka jinglong ka babha jong ka kentay. But ha padeng kita ki Nongthymmai ru baro. Lengba ka jing syam sngo ba ka jong ublay utrai un kren un kta un penankam ya ka jing em jong man la ka wei ka breu ban long nuksa ban long jing kerku ka daw jong ka jing pedem syaka hima ka jong ublay ngile ban duai ni ka por try ko pa yung ban duai sa sien ru pat ken try chi su nam ta ki breu baro ken try bi eja kam ta me nam ta ki ni ki ken thai ken try chi su ki Longkmie ken blay bi eja ki ba mi ken try na la ka yeng ban le ban tray ken try chi su syaka no go benta jong ka jing tray ba ki don ken try la ki de ki ban le ban shong dukan la ki de ki ban le ban le syak per sya lengkha try bi eja la ki don ka no business ka jonki ya try chisu like le ban hikai ablay bi eje ki don haka shuki ki don haka authority ki don haka power can try bi eje ki don ru can try ka ban sanshar khadar can try bi eje ngira duai can try nam taka way pui ka Longkmie can try chisu bi eje baka kan yo ka jingsham snob haka jome haka jakatrai ka jonka ru can try chisu bi eje bakan long nuksa khamta me try bi eje na ka ban taki way ru pat can thai can try chisu baki ru can yo can try ka taka jo ka man same can try ya ka ban pen hapo ila di ken ablay bi eja ya ka ban pen kongo ila di ken try chisu ban sumaru ban leru ken try ya kat ka bala thwa ka tin ka jome ken try bi eja ba kumta ken try ngin yo ban job ken try shibun ki man sim shaka hima ka jome ken ablay bi eja ban yo ken try bi eja ban long ka daw jong ka jingkar ku ban long ya try tai bynta ken try ban wan ra ken try chisu ya ki breu ki babun ken try shaka ta ka jing shisha ka tin ka jome ken try ban wan ra ki shaka jing penem ken try bi eja ngira duai ken try nagni shakmat ken try man la ki ken thai ken try ki Longkmie ken ablay bi eja haba ki mi na la ka yin ken try shala ka jing tray ka jonki kin wan pai pat ken try da kita ki so ki jonki ken try ki balong ki so jong man sem ken try chi su bi eja kin shem ken try ka jing shem sngo ba ka jing e ka jong mi tang ha yeng jo jonki ken try henry ha ka ja ka tray jonki ru kum ju atry ngi duai ngi pan ha ka teng u jisu amen amen but ha ka ni ka por ngalapan EP ki kentay ningkong ngis dang sya ka kamram ka jongi na yeng nang ta ngi mi ru shabar ban long kita ki baya tray ki working women and ha ka ni ka por ngi le ban duai ru pat na ka banta ki kentay ki badon ka banta ha ka jing shakri ru ngi i ba man la ki jing shakri wala dangi don kanu ka jing yalang la ka de ha padeng ki bayeng ka jing lumlang jong ki bayeng la ne ka jing lumlang jong ki shnong ki dong ki shnong ki thau ki la ne kanu ka banta bat kum juru ha ka jing shakri ngi i ki babun hi ki dei be ki Longkmie bat hang ni ru ngala ban ong da ka jing shlor ba ki babun hi klam da don kam ban hinyo ki bun be ki Longkmie ki ken thai te kum ta kum bangi long ki bashir raham ya ka ban shakri o try ka ban wad yo try kum ta to ai ba i wei Longkmie tang ha kanika nong ba ka jongi ha ka jala ka jongi henry ngin duai kum kanika diga sngi joka Independence Day jongka ri India ngin duai nam ta ka ri India hi barok ka wei pui ka Longkmie ha ka ri ka jongi ru kin mi nang ni naka diga jala ka jongi naka nong ba ka jongi kan mi shabaru kum ju ban long ka daw jong ka jingkar ku naka kting ka jong blay la batay la dapin kan ma ha ka por jong Moses ba kum nu la don kini ki arngot ya ki midwives la ni kita ki babat kun mon porpon kha kun kini ki arngot hai ba u paru la ai hukum ba o pp dei kita ki baya bat kun tela da don ba kha kun shenrang pan yap no handai kini ki arngot ki kan thai ki la dei ki bru ki ba shep tieng ya ublai bat kim not ban le kata kam bat ki la buri bat day namar kata kapoi pat ya kaban pensaem pat yo Moses ban long pat uta ubala jiet ke jong ublay kan bat inget kum ta kum ju ru ngi ki ken thai ru ngi done ka benta haki babun haka jing shakri ru kum ju to ai ba utrai ru un kurku un pensle ngi iwei lada haka kting ka jong ublay ka kran ru shapang ka PB karu ka day ka la longkum ka basan kadega basan mdei tang teman basan dei tang ki rangba shenrang handai la pediang ru ya ka PB kum ka basan haka balang jong ka ken kria
But kum juru kila don ki babun lah haka Bible ngin shem. Kum nu ki ken thei kila don be ki babur be yo Jisu. But haka jing shakri ke jong Jisu nadu ka por badang kha nadu shwaban kharu hadu banda poi shakata ding pna hadu ba mi patru la don benta be kini ki ken thei. Ngin ai ngo yo try ba try open don kami ki ken thei. Ngilek ban duai haka ni ka por ba try open don kami ngi iwei pi iwei ru ken na ka benta ka jing shakri. Ngilek ban yeng biang haka ni ka por se sen ngilek ban duai she utrai nam ta ki ken thei baro ke be don benta haka jing shakri bakin ya don benta ru la da 4 don ru kin don benta shedrehem ya ka ban shakri yo ble ngin duai lang try ko pai wan kama ka jome ban ai ngoi me try chisu ba me mela khot ban mela jet ken try yang ngi ki ken thei ru kum ju try ban shakri ya me kan ya ble bi eja ngi da duai ken try ngi ai ngo da ka ba ai ngoi me try chisu ya ka ba kum nu haka por jong me ru ken try ba me mela jet mela pandon kami ki ken thei ki ba bun ken try ya ka ban wan ra ya ka ta ka ban pen bedru ken try ka lenti ka jome ken try chisu ngi da duai ken try nam ta ka wei pi ka Longkmie ken try ka ni ka por ba me men pendon kami ki ken try chisu na ka banta ka jing shakri ken try ban pendalun lam ken try ya ka kam ka jome ken try ha ka ni ka khandau ka nya blai bi eja ba men pendon kami ken try chisu ban long ken try kita ki ban shakri shirhem ken try bi eja ha ka jing te ya ka ktien ka jome baro ken try bi eja ba me men pendon kam ken try ka wei pi ka kan thei ken try chisu ka Longkmie ken nya blai bi eja ban long ken try ban shim banta shirhem war ha ka jing shakri ken try bi eja ban long kita ki nong ya selok ban long kita ki nong ya duai sat ban don banta ken try ban ai ka ktien ka jong blai ken try chisu bala da dei ru ken try ha kita ki helping ministries ken try chisu me yo ken try ngi iwei pi wei ken try ngi da duai ken try ka jingnon ka jome ngi da ai ngo ken try ba me pendon kami ngi ken try sha buram baro ken try ngi ai sha me ha ka teng u chisu amen amen. But hakani ka porpat ngakwa bang niya duai lang nam ta ki ken thei ki babun ngi layo i ki ken thei ki don hayeng ki don haka jaka trei but kimi kim shong tang hayeng de kimi ru shabar but kani ka por na barba la ngila lumlang kumne ya ka ban pensngau sha utrai ka ban duai na ka banta baro but kat bangi dang ai beteng haka jing duai tungin lei rupat ban duai shisha da kli la man la iwei pi iwei ki ken thei mo ke e ka mat jing duai jong pi ban duai pi tep iwei da dunai e ru san ru kli ki point ken ai namar bat ngi la shim la dang shim kita ki point baro am ka jrong e le sing num la ban dep ki jing duai man ta ga sngi hanrei tang ban shu pan kan mau pat kita ki mat ka bangi ngi don kam ban ya duai nam ta ki Longkmie again ngan sedang biang na yeng shwa kat kum ka statistics ngin shem ka domestic violence ka klan e mot kata ka jing sha ban ben yaki Longkmie nadu na yeng about 30% lai po na ka shi spa ki ken thei ki sha ban ben ki sha thombor ngila ban ong kasdang nadu na yeng but kata kala ban dei namar ukurem jong ka but bun donru ki benta ki sha thombor haki kni ki mama lani wat haki khunru don ki kmi kim done ka bor jing Longkmie pen ban ki sha thombor ki sha shoru ki don haki khun ki jongki tingin lei ban duai hakani ka por ngange phi ki ba pet ru yengi phi don hakani ka por utrai open i ba don buna pedeng jong phi ki Longkmie phi ong nga dei iwe na kita phi phim dei tang ma phi iwe ki ba bun ki ba don hakata ka benta but phi tep prapo na ki si spangot ki ken thei kim no ru ban he thu e kata ki don haka domestic violence but kim no ban he thu e kata ki balai namar ki sko bala da ye thu no shabar kadai ka jingja burom ya ka yeng ka jongki kala ban wanra ka jingja burom ya ki ya khamtam e yu tngamo ba namar le se ki ong pat o dei ba ule ben but bonu ki basha sha sho sha dat sha panjingem donili ba sha beru na hiang don ba sha be na hiang steng mien te nganam kran thani kata te ndai ngangai pis ngoto bi baro ke ki ken thai ki ya ling ba ya kata ka domestic violence ka bajia ha ka yeng ka jongki tingile ban twai ni ka por hallelujah try ko pai wan bana
Dua shmi can try Jesus. Nakamanta kita ki way ki Longkmie can try. Ki badon ki ba yos snow but ki ba peja kan ka por can try. Ki dem can try hakmar ka jong me can try kan ka por ni da tep shisha blay bi eja. Namar kata ka jing shaban ben ka jong ki can try bi eja haka yeng ka jong ki can try Jesus. Ba kumno ki yai sha can try kita ki jing sha le ben haka yeng ka jong ki can try bi eja. Bar ki ba buona ki can try kim laru ban le ban yatho yanu can try bi eja. And they can try Jesus. Me malong unong bisharu ba hok can try. But me bishar hok can try. Kini ki Longkmie baro can try. Try ina duai nam ta ki hemman ki para ki jongi can try Jesus. Ki badon can try hakata ki jing shale ben can try ka yeng ka jongi can ablay bi eja. Ngingai can try. Ma me man bishar hok halor ka jongi can try Jesus bi eja. But me man I can try. Ya kata ka burom ka bakidei hok ban yo can try Jesus. Kum kita ki Longkmie can ablay bi eja haka yeng ka jongi can try Jesus. Haka em lang ka sa lang ka jongi can try bi eja. But can shem can try ka jingi sanay ka jomi. Can shem can try ka jingi ka jomi can try bi eja. Ngi da duai can try. Ngi ai ngo imi a try cheese bi eja. Ngi sngo ngo imi a try cheese. Ngi duai can try ko pa. Da ka jingi can try malada legi kamba can try. Me pen thamai can try kini ki yeng ki babon can ablay bi eja. Hallelujah. Hallelujah. Try cheese. Ai ngo imi a try. Ai ngo imi a try cheese. Hallelujah. But kani kadi ke menengok ngai pi jing sang am dei ban yang hang ni namar ba sngoy hab namar nga shem ka kakting ka jong blay ko ong kata ka ba utau ba shem ka tanga u shem ka jing shem sngo ba andre nga sngo ka ni ka record ka long landet yang utau ba shem utanga u shem ka jing sngo ba dia nga shem ka ta jing sngo ba andre nga sngo nga don pa kata ka mesem jong jing sngo kya nam ta ki ba nga itu namar nga itu ki babun kita ki kentei ki badon ha kata ka jing sha ban but ada nga ngap ya ka jing itu ka jongki kada penpai mesem ji sha nga bat ka penlong nga ban sngo yo blay andre wala da ngamya lem ba kata nga sngo thu pat ka jing shem jongki ni ki Longkmie. But tungin ni banduai ruah kan Singapore kita ki violence against women ka badai pat umdei tang hayeng ka jujaru ha ka jakatrai ka jongki ki babon ngala yos ngau ba kumno ha ba ki le ha ka jakatrai ka jongki ki sha iben no balai na mar ba ki dei kan thai ba ki dei ki kan thai ki don kini ki baju ong ka sexual harassment kadon roe ka jingsha ka violence against women in workplace ba kisha harass kisha insult kisha kadon ke kata ka workload ka ba ban halor jongki ba ka pressure ru halor jongki ni ki bayatrai tingin duai ha kaniko por utrai no ai bor ki kan thai baro again ikita ki batrai ba utrai unlong uta unong ya da unong sumar jongki ru ha ba ki le shaka jing trai ki ba bon ngani thong ai pi ki kan thai kim nuot ban le ban phai shaka ka jaka trai jongki kim nuot ki le ban trai ka tu kan ne but haba jai ei hapo jaka trai jongki ki wan phai shiying kim nuot ru ban ye thu e kata ke e ka bla ja ha jaka trai mo kita ki harassment ka ba ki kisha but kisat no haladi ki kun no haladi but kata ka panlong pad ki again ban le sha kata ka e ka bangi ong ka depression ka anxiety kata ka panlong iki but kapan ritmen sim iki ban mi pat wat na yeng shabaru tingin duai ba utrai no ai ki kaman sim janga jing shapting hande kaman sim janga jing shlur ba utrai ublei udan kat bat ki amen ba ublei udan kat bat ki hangno ba ki don ki angel jong try da kere ki kinum shapting haba ki le shaka jaka trai ga jong ki da ka jing shlur kin let bat kin pen bana ya ka jing da ka jong utrai ka jing sumar ka jong ungile ban duai lang ha ka ni ka por dam ta ki kan thai ki badon ha ka jaka trai try ko pa you want khma ka jome you want ban duai can try ban buti hak ma ka jome can try nam ta ka way boy ka Longkmie can try chisu na ka ban ta ki kan thai baro can ablay bi edia ki ba mi na la ka ying can try shala ka jaka try ka jong ki can try bi edia ying ai can try chisu me don run khat lam bat ki can try kinum sha can try ka nugo harassment can try bi edia kinum don happening ka nugo jing sha thombor can try chisu bi edia hanrei kum ki can thai can try can long shlur ba can long climb can try bi edia na ba ka ta ka jing shlur ka wan na mi can ablay bi edia
ba me ai can try kata ka sen jo ka jing shlor can try kinum shapting can try ba ki le shala ka jing try ka jonki can try bi ede ngira duai can try ma me ai bori ki can try cheese me prishai bori ki can try cheese ngira duai can try ba me le ki come back can try ba kini ki can thai baro can try kin doni kata ka confidence can try bi ede namar ba ki don kata ka confidence hami can try bi ede bar kata ka jo can try kan shlor ki ru can try bi ede ba kinum shapting can try ka ek ba wan ja can try cheese ba ubri ula ban le ayu a try bi ede henry me don run kat lam can try but ki way bi way try ngira duai nam ta jonki ngira duai can try ngi ai ngo ab le bi ede ye ka jing don kat ka jome but kini ki can thai baro can try but kini ki Longkmie can try ngasngau kum ka kan thai ngi dei ban le ban duai ru nam ta kini ba bon sin let's say ngila skip ye kanika way haka kisamla ba ki teenagers manta ngasham namar ngadon hapadeng ki khna ki babun various age groups nado ki infant ki teenage ki adults ngadon bat ki bat ngayu I kadika way same sex affection kaniga same sex affection kala jor bha manta naru ki teenage ki las dang ban ya but kaninga mong de bon sen ki akanno bakade ka girls school de namar kata namam dan shenrang kam de ka co-ed mo de tang dan tang para kan thai kim yu I shenrang tikla poyalang para kan thai handai kata kam de temla ban ong ba de tang mar ki boys school dan kan thai te ki lang na tang para shenrang handai kani kadan nadu teenagers kasdang mo same sex affection baka kan thai kaya I ba kan thai shenrang ya I yo shenrang but kata ka jingi kam kut tang ha ka jingi in mo ban ya pleu jingi je way handai kani ka poi ka basmo si bat ka ba share kai bat ka ba de ka e ka sang ka ba try we see kata ka de ka jing shong kha they have sexual relation physical kilong intimate para kan thai shenrang but mentale le ngi la poi hadu kata ba hot ki khna ki dang kham kim da kham nuat ban pan pau ya kata ba ki eat para kan thai la ni eat para shenrang handre ki bal akarang ba menta openly da ka jing shlor ki shong para kan thai ki shong para shenrang ngi I ki bon ki long yeng ki don kom ta bon ki shnong ngi I don bet kita ki ba ya shong para shenrang shong para kan thai da ka jing shlor balai namar ba kim de shu ki khna kim kwa shu ban buri te namar ka sarkar hi ka pariang kata te kiru ki yaj be chakhmat da ka jing shlor but kalong ke ka ba utrai we see ba we juli kata tengile ban duai ha kani ka por na ka menta ki Longkmie nam ta ki Longkmie namar ba bling ong ai pi kani namar ba bon si namar ka jingsha le ben ha ocean rang lani ha u tunga jongki ki ong dangla ka kan thai ka bas ngau thu mo para kan thai ngi kham yas ngau thu but umle ben sho dat kumba ocean rang sho dat eka te kale akum no ka ong ka perkhat no ban ne ba shong ba ubriu uban sham jing jar ka bha ban ne shong ba ka kan thai ba ka beriu ka ban a jing suk ni sok lang ni kamen lang ni sa lang te tu ngi le ban duai ru ha ka ni ka por nam ta ki ni ki ki hot ka ki ong ki lesbians mo handre kini ngile ban duai bo try un kta ya ka jing em ka jong kiru ba kanum don kum kani ka pop kum kani ka sang ha ka jala ka jongi ha ka nong ba ka jongi lali ha ka ri ka jongi ba kani kandei ke ka banginum pediang pite balai ka roy kani ni balai ka roy namar ka jing pediang namar ka emlang sa alang ka pediang yeki namar ka yeng ka pediang ka ong mlele ka de jing thau hi jong blei te mo jing e competition rang ne kan thai em ho jing e competition rang ne kan thai hanrei ka pop ru compet ka de rang ne kan thai ka wan ha baro ngin duai ba kani ka pop jing shong kha ha padeng ki kan thai la ne rang ange sibet I pastor in sa yala me kata shapang ki rang ba le hak ni ka porting le ban duai nam ta ki ni kan thai kan try ko pa you wana khma ka jome banduai can try na ka banta ki ni ki Longkmie can try bi idea ki bala I no can try ka ta jinglong ka jonki can try chisu ki bala I no can try ka ta jingye tablem ka jonki can try bi idea ya ki la thu thau but banlong kita ki nong sumar ki ba biang can try na ka banta ki kurem ki jonki can try na ka banta ubreu ka nya blai bi idea na ka banta ka way pat ka breu can try chisu ira duai can try ma me man le ki come back can try ka sang ti blai ka jome kan dan ha lord jonki can try men kta can try
ke jingmot jing perkhat ke jongki men kta ken try ke jinglong ke jongki ken ablay bi eja bakin kala ken try ken pa shami ken ablay bi eja ban wan ken try shakata ka jing kala shakata ka jing thau ka bashisha ka ba memela thau ba mela bu ken try ka bre ka ban long ken try bi eja bakinum sharp pan sharp no ken try ha kita ki jing hi kai ba ki jing wan ra jong ka perthai ken try bi eja ban ban bakla no ken try ka ta ka jinglong ken thai ken try bi eja and nget ken try chi so ha kan ka por ba memen le ki kamba ken try bi eja daga jingeng ida duai ken try nam ta kita ki couples baro ken try ki badan ha ka jing shong kha hapadeng ki ken thai la ni ki shenrang ken try ida duai ida hukum ken try ida be no ken try kita ki jinglong baro ken try ha ka tengo jong jisu inge ken try ma me pen kala ken try me kran ken try ha ki ablai bi eja me pen thamai ken try ka jingem ka jinglong ka jingmot jing perkhat ka jong ki baro ken try me ken sham ya me ken ablai bi eja ken wan ken try ka jing kala ka bamon ha ka tengo jisu amen amen but sa isian pa ngile ban duai namta kabakhat do kani namta ki Longkmie lani ki ken thai ngala ban ong ngin ya duai namta ki ken thai but I paso ma barabor iju ong ba ni aingo ba klam thau nga kan thai ban ngas ngau thu ki ken thai ki don lala ka jong ka benta hai ba pi ni ha ban ya leng ba ki bun ba kita ki complications bala dei hi ka bari bat ka met ka jongi but ngili ban duai ngas ngongi don kam ban duai hakani ka por nam ta ki kmi ki jongi lam lade ki hemman lani ki para lani ki kurim ki jong pi pinia duai ba kata ka met ka jongki ya ka ba ula thau ublei ula thau kata ka met kan long ka met ka ban pendon burom ya ublei but ubamman nadu ka ba jing dang jong ka jing thau hi jong ani ka perthei la don la bu lupai ka ni ka jing ya shun hapadeng ubamman bat kabriu bat sembai jong kabriu bat ka don ba ka jing ya le ha ka met ka jong ka kan thei bat ki jing ya le ki ba bun again la dang akli pi ka mat jing duai ka bai de ba ka met ka jong pi ngas ngau ba uwei pu uwei ka wei pu ka benta nadu nuclear hadu ki sla ka jat ka wei pu ka benta jong ka met ka kan thei ka don be some of the other complication ki done bed but come tam e apat henry ka bajur bha ka dei bet ya kataka mo ka e ka ba ubreu dan ka breu ka dan dei ka plakun ka don bha ka jingele ha ka plakun ki kan thei ki ba bun bha but namar kata ka jingele ha ka plakun ka kan thei am ka wan ra pat ki ba bun pat ki wei ki jingpang but kini ki jingpang ki la bandei ha ki ba bun ki banta but kani ka mo natang ka jingpang but sa kawai pat shwaban poi siya kata ka plakun kawai pat kadai kata ka reproductive the female reproductive system ka bangi jo nganget baro pipis ngau thu ba kumnu ka don bon bha ka jingele ha kata ka body part the private part jong ka breu banshu ong hendiat kideki STI sexually transmitted infection lane diseases lani kata ki babun ki bayak leng babat kali ban kata pat ya ka plakun but haba ka kata pat ya ka plakun kali ban penkala cancer ru lani don tumor cyst ki babun ki baju lek ban kata pat hangta but ngas ngau thu haba nga duai namar bala bu lupai kata ka jing yeshun hapadeng ubaman bat ta sembah jong ka breu te uni ubaman ado ko beningkong hi uya lebet ban pendu ya kata ka lenti na ei ba anmi kita ki syakri ki jong ublai kan kumbala le ha po jong Moses ban penyap ki shenrang ha po laisnem kumba long ha po jong Jisu ban penyap ki kon shenrang kum joru hadu kini ki sngiru dei sho boong ba ban kha yu shenrang hanrei ban khang hi yo sembai ban mi na ka breu ban long kita ki nong pla ki nong syakri ya ublai ngin dua ha kan ga por ba ki kenthei utra unle ki kamba ha ki kenthei baro kita ki banget ki ba upkerman ha utra ki tinga jong blai na ki sam ko ong anom pen le rain da lelei bar nge utra anom pen le ran ya ka weiru ka breu ya ka weiru ka Longkmie haba kam ta me ba le ru sha ka ban kha ni i bon ba ki complications ha ka jing pun kun na do ko por ba ka pun hadu ba kan da kharu ka don be ko complication nang ta again manengila skip let's say kanika way bangi don kam ban duai ka badai ka teenage pregnancy a teenage pregnancy la nega jing shongkha Khynah dang men shisngi
ngiyo kawi ka khubor badan kawi ka Khynah bari na school jongi kalayap tingile haying jongka bat ngiyo bante ba balai ka daw jongka jingyap jongka ba pli ka day ba kamla ban ka namar kadang armet kayap hakapor baka armet bat kala don ka pregnancy complication bat kayap bat kmi bat kun bat kata ka day ka jur bha bat ngin tip hangta ba umdei tang kani ka baja bat ka handai kani ka jar bon ba bat ngilayos ngoy kata ba haki what haki dispensaries haki clinics ha PHC CHC kiyap during childbirth ki babon bha ki Longkmie ta tingile banduai ha kani ka por namta jong kiru ngan wanra ki wedu ki ma jingduai ha kani ka por bangin yakut ki ma jingduai jong ki kan thaipan kata ka deka way but kani pat namar ha ka kan thai ka don kata ka bynta ke ega penlong yu usun rang pat ban ikwa ka kan thai but kaumi pat kani ka rape cases ki crime against women ka badi ka rape case but balai ka don ka rape namar ba namar kawai kala bandai bamla ban jing te la kam ne ka brai ka jong kado handai kawai ka bentapat ka long ru ka ba namar ubaman hi la yo iki breu ban long iki ban bat bor iki kan thai but kani nga kwa ban wanra shapi ba pin sngoth hu ba kani ka rape cases klani crime against women kamdai ka ba jatang habar handai kini ngiyo ki abuse ka bangi ong ka sedang nadu na yeng don ki paramarjan ki bawan le bijot iki kun ki hapo yeng la bat ki kin thai kim not ban yatho ekata lani dei parlok jong u tengah jong ki parlok jong u kurim jong ki hi ka ba penlong but teng pila nganum ong pila ban ngat kata handai nganget pila ju osngoi kata but dei hi usun rang u ba pendon kam yalaka kurim jong u ban pendep kanu kam ka jong u but IT no yalaka tengah jong u sha away padu breu ban thia bat uta obreu lani ki officer wa ki pendon kam ki kurim ki jong ki hi but la pendon kam ka breu kum katiar kum ka breu handai la pendon kam kum katiar as a tool but tingile ban duai ba utrai unle ki kamba ba un sumar unda unri kini ki kan thai baro ba kinum don ha ka jing shapting kinum em ha ka jing shapting but ha ka ba khadu ngasoi don kam ha ban duai nam ta kani namar ha kini kisngi ki bala dep ngiyo i bhai kani mo ka jing ya halak jing ya partash phang kani shphang kita ki KPU ki Khasi Prostitute Union but ngasngo kimdei tang kita ki Khasi Prostitute Union handrai kita ki balik ki kam auria kitu kidon ka bantah ai ba ki le ketua kam ban yo pisa dan lele ki balik kani ka kam klem jingkwa pisa kadi ka jingkwa berai jong ki hi ngina duai kani ka por ba try unkta ka way ka kan thai kan kanum don ka kamat ka ba uble ubla thau ngi ka de ban pendon burom yo try o me ka ban penja burom ya u ti ai bengin nang pi ka proverb ka ongkum no ka breu ka babaha proverb lai phuai shipo ko ong ya ka breu ka babaha u ai la ban shem na ba ka dor jong ka khambu kor shibun ya ki ruby pite ublei u value ya ki kan thai u value mut ngi dan dor te ai banginum pentat dor ya la de amen nginum pentat dor ki kan thai namar ngilong ki ba rem dor ngilong ki ba rem dor tinginum pentat dor ya la de ban le ha kita ki nu hikam ke ba pen tat dor no ya kani ka met ka ba ublei ula thau yang ban pendon borom yu ngile ban duai lang ne ka por nam ta jongki try ko pa yi wan ban ai ngo imi a try chisu melong ublei ba bha ken try mele isen he ken try ka jem ka jongi yi wan sa sien pat ken try kom ta ban duai ken ablei bi eja na ka ban ta ka wei pui ka ken thai ken try nam ta long yin ken try chisu ki badan kita ki ken thai ki kemi ken try bi eja ki ba sha ban ben no ken try chisu ha kita ki kam ki ba bun ken try kita ki kam jaklia ken try chisu bi kam auria ken try bi eja ngira duai ken try lada ki don a try bi eja ki ba dei kata ka voluntary a try bi eja ki forcefully can try be de ki ba sha ha kita ki kam ken ablai be de ngira duai ma me men le ki kam ba me plat ya ki can try chi suna kita ki jing auria ki ba bun can try ha ka gm can try be de jong ki ni ki can thai be ki Longkmie can try ngira duai can try kam ta me kan ka met can try ka ba me la thau can try ban pan don buromi me ablai be de but how can try kum ki can thai ki bun can try kita ki complications ka ba ki suffer can try ka met ka jong ki can ablai be de
ngida duai can try hakani ka por meda dua meda le ki kamba kanya blai bi eja kanugo nugo bynta jong ka met ka jong ki can try chisu ngida duai can try kan dona padeng ka jingko jingkya can try bi eja bangi pen bana can try hakani ka por lada donru can try chisu hakani ka por ki bayai leng ba kita ki jingele haka met ka jong ki can try ngida duai can try ngi pen bana kar kum ka khtin ka jomi ka boong leng ba ka jingem snam ka jomi la pen kya ngi can try bi eja ngida duai hakani ka por can try bangi da pediang can try ya kata ka jing pen kya can try hagi de kot met baro can try jo ka way pu ka break way pu ka Longkmie can try chisu ngida duai can try ngi ai ngo emi a try bi eja bangi da duai ru can try me da ri me da sumar ya ki kin thai baro can try Bagi num sha no can try. Ya kita gi jing sha le ben ya ka met ka jong ki kenya blai bi eja. Ngida duai can try chisu. Kan ka met can try kan long ka ban pendon burom ya me try bi eja. Da ka jing slur bangi la ban yang can try. Ya ka ban ply me can try chisu bukodor. Ngida duai can try ngi aisha me ka burom baro. Ngi sngongo can try. Ba me sngo. Ba me jubab. Ba me don rengkat can try bat ngi. Ha kan ka por. Hallelujah. Hallelujah. Amen. But dakata ngalet pat sa shkaway ka banta jong ka jing duai but kata ka bayadei bat ki kun bat ki Khynah pitep ki Khynah nadu kapor bala pun ya iklung hadu kumba arsnem lani laisnem ini iklung indon bait hapo yeng indon bait haka presence jong haka jinon ka jong ka kemi ukpa ki himan para ki bhayeng basem mo ki klung first 3 years ki spend hayeng ki don be hayeng te ke ba ki yo i bat ki le hayeng ki yo sngo hayeng kum taru ndakila le cha school pan mo ke don ka wei pa ka jikai hanre ke ba ki hikai shwa ki tu first 3 years license nadu ba ki kha nadu ba pun kha ban adu a license kata ka jo pat ki penpau shabar haba ki mi na yeng shabar pat but namar ki jingle jongki bon sen ka basngosi la bishar pat ka longyeng la bishar yo khpa la bishar ka khme bale namar ka jinglong jongki khon bon sen ka longkomta henry de namar kata ngi haban duai nam ta ki khon ki jongiru kam ta me ki badang red namar kini ki badang red manakan ni ngadang shuan dang shita yo menta ngawani kani ka we ka ngidon ka we ka discussion mau panel discussion ya kanika NEP New Education Policy kabaya sedang bat ka pre-primary school ki Khynah ki badang red bat ki ong ki babun ba ki Khynah kim nang ban keren menta ka mensha ka dika jingpang mo ki klung ki suki ban keren ki long slow in speech ki suki ban keren mensha ka dika jingpang kata hande menta kam khot shu kata ka jingpang mo kala dika condition mo ka jinglong hi ki Khynah bakim keren kala dika jinglong kinang man keren hande kinum keren ki kamlong stulup kinum keren bat balai ke ka panlong ki ba kinum keren namar kimdon ka jing slur lani ka bangi on ka confidence kimdon ka confidence ban keren bat fitap ke ka ba pendo ki ka confidence ban keren namar ba kimnang man keren ka khtin la jang kimnang man keren ka khtin la jang bat ka ki ban keren kinang man keren Korea kinang man keren Spanish kinang man keren Pareng hanrei ban keren khtin la jang Ktien tan rai jong ki kim nang man keren bat kawai ka daw ki syam balai kim nang ki kun man keren ktien tan rai la jong am ka ktien namar kim yo snoi ka ta ktien hayeng namar ki kun hayeng ki bun lap met tang ka pet phone pet YouTube pet ki cartoon lani pet film lani kin pet TV lani kin pet mobile te ke ka ba ki yo snoi na TV lani na mobile te kata hi ka jo ki hikai kinang tangi kata bat ki syam kasngo basngo si ba mo ba ngayo sngo kata bagi Khynah ngaget pila syam kata ru bagi duna ban keren hak ktien la jong bat ki kambon man keren hak ktien ka language ka bagi keren haka lani haki YouTube lani ki animation hande ka ktien ka jong blai ka hikayengi ka batayengi ba ki khun ki dei ki ai ki khun ki dei ki jingker khu ki dei ki jing ai ki jong u blai kidi ki jing ai ki jong oblay kidi ki jingker khu tengi laban ong ba kidi ki jingker khu kidi ki te ki jing ai sngo bahana oblay ki gift mo kidi ki gift ka ba oblay ula ayengi but ka khting ka jong oblay na proverb khanyo honre ko ong ru ba kini khun kidi ki pansngiat na ka banta ka jongi mut pinken mau kum mi kik pa
again kawan biang haka jing Longkmie hi Henry ngi ha ban duai pat nam ta ki khun ki jongi baro ngai dot ngai I don ki klung ki Khynah ki bawan haka ni kapor tenga karpat pi ki bawan ilam ki khun ki jong pi la ni pi wan ilam ki para la manu pin bukti halo jongki pin bukti halo jongki ba pin duai nam ta jongki ni ki khun bat pin kan mauru haka jing duai jong pi nam ta kita ki khun ki badan hayeng jong pi le se hai ba pipi don piru ki ba pe yengi he po don ki khun hajan jong pi da ka jinget pin bukti halo jong ki khun ki jong pi haka ni kapor pin duai ba ka perthai kanum lap yaki ka perthai kanum yo ki hanrei ka dei ki jing ai ki jong ublei ulong khupa utem ba u na ka banta ki khun ngingim dei ban khuslai nam ta jongki bon ki kmi khpa ki la met tang ka ban khuslai ki khun ba ki klet no pat e ka ban hikai pat e ki la kut no tang ka ban khuslai shushim tension hanrei klem te pat ka e ka solution te hanrei ngin duai bo try un ai ka ta ka solution un long ka jinge rap ka jongi ban ngin duai bo khti halor ki khun ki jong mi u try un penon kami ki khun ki jongki jongi bat jong pi baro na ka banta ka boram ka jong u namar kan mau ubam man na do ko po ban ning kong hi ka po jong Moses ka po Jisu ya lebe ban penyap you know ya ki klung bat bun bahagi klung ki yap na do na khpo jong khmia kila yap lupa shoban kharu kila don ki bala yap don ki ba yap ndala kha bat don rupat nda kila kat badang he ka perthai ka yo no iki mot ubam man u yo no iki job no de na martap ni iki khnam ki long ngaku apon don kam ni kentien bas ngotonat ba boong destructive kilong destructive kimlong constructive iji ngau bhani kentien ai wi rang ba mo ong constructive ngi dei ban kanu ktien ka bangi kren ngi ka dei ban long constructive mer ka batei ti ai bikini ki khon jongi kinum long kita ki nong ban pra handrei kin long ki ba tei ya ka hima amen tingile ban yeng ha ka ni ka po ngi no man tha ya ka ban shakri ublei ha ka jingduwai ngile ban yeng ban duai ha khmat ka jong utrai na ka ban ta ki khon ki jongi bakinum lap miet ya ke jong ka perthei handrei kin sham ya ka jingtip ya ublei ha ka baningkong try ko pa you want khama ka jome ban duai ban IT shame can try ningkong ngis ngong can try me mela ai kini ki khun hangi kan ablei bi ja but haba me mela ai kini ki khun can try ki balong ka jingkar khuna ka mta ka jongi can try ki balong kita ki jingai sngo bha na me can try kini ki khun ki balong kita ki pan smiat can try bi ja ha ka jingem ka jongi try ngi da duai can try ba ka perthai kanum yo iki can try chisu handrei ngi kan ablei bi kini ki khun can try na du ka por ki dang red can try cheese can tip ya make and your snow shapang jong make can try bi area ba ubamana try unum la ban pen good no ya ka jingem ka jonki can try lani ka jing snow tho yaki lani ka jing tip ka jing shampang ka jonki da ka por ki dang khna ka na blai bi area hanengi da duai can try ya ka ktien ka jom make and one pen snow can try na du ka por ki dang red can try but ma me men ri pen ki khun baro can try cheese ba can he can sun can try ha ka jing ko jing kya ha ka jing tip ya make na blai bi area ba can yo can try ya ka ta ka jing shisha na du ka por ki dang khna can try ba can tip ru can try ba ki kin dani ka kamram kat bagi dang he ya ka ban shakri ya me can try ban pen kongo ila di can try ha ka ktien ka jom me can try cheese ya asha me can try ka buram baro ha ka ni ka por ingat kan ablai bi eda kumba ktien ka jom me ka hikai can try ka sneng ya ki khun can try ban pen kongo ila di ha ki me ki pa kumba pen kongo ha me ingat can try da shisha ablai bi eda ha bangin nang ya ka ban hikai ki can try ki ru kin nang ban kongo can try tang ya ki me ba pa kan ja do a try hanrei kita ki me ki pa kan ja man sim bat kita ki me ki pa can try cheese su ka bawan ra ka ban tei ya ka jing ka jong ki can try ban pen kongo kham ta me ha me ublei ku pau ba ha beneng ha kar tengo cheese ngi doai ngi ai ngo amen amen tu ngi le ru ha kan ga por ngi le ban duai nam ta ki Khynah sa si sien pat kat ba ki dang he pat gini Khynah kala dei pat sa i ka por ki ban mi na yeng ban ne sha school bat ki Khynah ki bon sien hadien kata kan ni karta jong ga jing long Khynah childhood na do primary elementary school ki don ba ban hayeng ki kam pelut por bon ha school haja ka pule ki kam pelut por bon ban hayeng bani ki mikpa nda ki lale school pat ha ka jing pule ki kam pelut por bon bat ki no hikai ki jongki bat ki parlok ki jongki tingin da duai ha ka diga por walada ngimla mo ban bu di ki khun ki jongi kat shabaki ki le ngimla ban le kata ka school ru kam shai ngi bengin shong nam ki khun jongi mo ngin pet ke e ka pe ki pule
ke ka baki ka hikai ngimdon e kata ka control halor ke ka baki ki hikai lan ki ki ba sha hikai handringin duai pat bo try ublay ukpa ubaha baneng ubayo ilut baro bayo sngolut ubatep lut baro wala danging ngim yo ki kun ki jongi handre ublay uyo i ba utep bat ngin shania bat ngin ngai betang ha utrai bo ublay ba hangno ki kun ki jongi ki don nginum don kaman kuslai ki baki yo sha ban hikai bakla handre ngai ba utrai hi un yada ki bat ka jingtep ka bashisha na khting ka jong ublay kan yai don be bat ki kuma khting ka jong ublay ka hikai ngi ko ong ngi hikai u khna na du por bodang khnang ba undala heru am la u shang shani shatei ru hande num klet pa khtin ka ba u la yo sngo amen ile ban dua yo try ne ka por ba try undon un yo I un tep un khmi kan ya ki khun ki jongi wala da kim don hak jan jongi ile ban duai try ko pa you ban duai can try be dia shame na ka banta ki khun ki jongi can try we can try wala da kim don hayeng kim don khmat ka jongi can try and re me yo I can try hangno ba ki don ya ki jing hikai ka ba ki yo can try chisu ya ka ba hikai ka ba ki nang can try hapadeng kata ka jing pule ka jongi hapadeng kita ki paralok ki jongi hapadeng kita ki nong hikai ki jongi trying ida duai ablay be dia ba me man le ki come back and try men don rang kat le makini ki khna can try chisu kini ki khun can try ki ba me la ai ngi can try ngi long tang kita ki nong suma nong khmi nong pe ya ki can try and they ma me can try be dia ban pen empat can try ya ka men sem ka jonki can try chisu ban tep can try ki jingnon kam ki jonki can ablay be dia ban sumare ki can ablay be dia ban khmi can try chisu ban nget can try be dia ban manunum yo ki can try nginum don hajan jonki a try be dia kum ki mek pa kan jado and ngi tep can try malong ublay ku pa ba habneng ban me tep kam ba can try ya ki ni ki khun ki jongi can try ban nginum don kaman khuslai can try be dia lemne ban shepting can try na ka ban ta ki khun ki jongi habaki don shabar can try handre da ka jing sngo sngan can try da ka jing sngo slur can try bangin tip can try hangno ki khun ki chongi ki don ha ka jing ya da ka jome ki don ha ka jing pet ka jome can try chisu I duai ngi ai ngo eme hallelujah amen ka kting ka jong blei ka tho ha ki gospel mo ba haba ki khna ki wan lani ki mek pa ki wan lam kita ki khon ki jong ki sha jisu ban yo ban bokti halor jong kini ki sanan ki da ken hien ki da snang ki ban ong nai pan wet you try but pi ngas ngosi ba bon sen ha ki jing shakri ru ngi sham mdei tang ha jing ha mdei tang ha yeng mdei tang ha school ani hai mo ki khnaran ba pli ki shakan tat ben yong shadir wan ha da wan brio ha yeng ru sha bebe shong kha ba po wan mi de la sha khang me ki ju sha ban mi ki khna but kasnu but habang julong le program ki school ba ki khna ngaji duna ba ki khna ki badon ka confidence haban ban mi pat ba ki duna ba ki la confidence ban keren pat ba balai namar bala hikai ngina do dang redam tang lawan brio shai kamera shong khop wat mi tang dam mi sa sha sho balai mut la hikai lu pano do dang red banum mi la hikai be ki ban shong khop handre ngi ai ngo pa diu try leng ba ka jing shakri ngi sngo thu ki khun man ta jongi kim long shu ki ba shong khop hakan dong ki kwa be ban mi khmat ki kwa be ban yeng ban kren pat ba bat ngi do duai ha kani ka por ba kata bat pis ngo leng ngo ngam te pin ngo leng ngo na me kata men shwa ngi kani ka kantin depression mo ka jing pang khuslai ka dei be tang ki rang ba handre man ta nga yos ngo ikhnai ba shong class 2 lada kli lada nga ong bali ba shong khop kum ni bali fim le ye dong no I'm feeling anxious mod ki latep lupa ban batai ba ki long anxious mod ki don haka anxiety mod ki khuslai klong badang shong class 2 latep kai ka jing khuslai don par ki boong lada don bong badam dang kli bali badam kli kum tu kum teman iwe pat ba shong hajan in ong oh miss she has depression modor class 3 latep banong dan depression mod ki latep nang ta don iwe khna class kg filaban modor class kg da ong to pi recite poem no ma pi kan yet ong rhymes mom batai rhymes I ong oh I have nervous breakdown mod kitip nervous breakdown LKG kitip nervous breakdown mod ngi haban duai ki kon ki jongi ka khting ka jong mlei ko ong bakin long ki ba hakle ba tedong amen kin long kita ki ba shong khop han kin yeng ban plai ka khting ka jong mlei nei ban long shlor tang ha ka kampar thai ban shat ban roi mo ban pen I tang da ong yat model mo na ki shlor ba yat model ki shlor ba ban le ka ni ka tai han da ong ban duai ban yala pat ki kam long suki han ngin duai bo try un pendon kamru ya ka
jing syakri ngi duai ka wei pui ka jing syakri ka leng ka ni ka jela ka jongi ka nongba ka jongi ka rihi boro ka wei hangno don ka jing syakri ka bangi ngi khot ka children's ministry don ki Sunday school semua ki nong hi kai kin kit clear kata ka jing kit clear ka kamram ka jongki ban pen shlori ki khon ki jongi ban yeng ban pla ya utrai amen ngile ban duai nam te khon ki jongi ki ban long ki ba shlor ban pla ya utrai try ko pa ye wak ma jome ban duai can try ban boti hak ma ka jome kini ki khon ki jongi baro can try bi edia bakin long ki khon can try bi edia ki ba shlor can try but ka jing scam can try can yeng ban pla ya me kan ablai bi edia me pendon kam can try kini ki khon na do ko por ba ki dang ret kan ablai chisu ba inge can try bi edia men ai shaki can try chisu kam same jo ka jing shlor but can la can try the confidence can try ban yeng ban pla ya me can try chisu bi edia ban wan shakhmat can try bi edia ban pan pau ka buram ka jome can try chisu kinim long ki ban shong khop hapo ha try chisu bi edia rengi nge can try kata ka ke ka baki ki sngo ki yai leng ba can try kata ka nervous breakdown kata ka low self confidence la ne ka low esteem ha badan hapo ka jongi kata ka depression ka baki ki sngo baki yai leng ba la ne ka anxious spirit la ne ka anxiety a try me wenge kita baro na ki ablay bi edia hande men pan long ki can try kita ki khna bakin ya can yeng can try chisu can he can san kat kum ba dei karta ka jongi can try chisu ina duai can try me pendon kami ki khon ki jongi iway pe iway thrive edia ina duai ha karteng u chisu amen